Kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi kai channel siang bahal subscribe na manta ka jing bentip bai ba bagar ki nang kaliang jong kasang Voice of People Party nak benta la shai kasni ka khat atrik jong bana jamang arjar arpulai nak kaliang jong kasang VPP harangkat kinong elam kinong kitkam bat harangkat ki MLA jong kasang Voice of People Party la shai kasni ka khat atrik jong bana jamang arjar arpulai kinlej ban ai ki siti shaw menteri barang ba jong gajela Meghalaya u Konrad Kongkal sama hakabai dai bat kejing dawa nak benta ke reservation policy bat kerosta system nak kaliang jong kasang Voice of People Party ka khot kawer ki phi ki perlo ki perjor ki pai ba ki badon jingmut ba phin siang bha banyawan la shai kasni kum kadak ba phin senran bat ai mensim ya ki nong ilam jong kasang Voice of People Party ki bashir hem bantre nak benta kalawai ki khon giti ki bahdian habot bat nak kaliang jong kasang Voice of People Party ka bu kecing kerpat red syaki perlo ki perjor ki bangsawan la shai kasni ka kat atrik jong mana jamang bagi dai banwan rak kor bat ngin ya jak kor bat kam tamro bagi dai ban long ki pejajai kenapa kanomi kano kecing kelumar bat kanomi kano kecing huri hura ha ka bai dai bat ka tai kasni tang kini kijing tumna khublai shibun mangin ya kun mangi mensim jabing dan rem lengkat papi lada ham jau umat ne play kasna wating bat ba wating shakmat ngin jam wating bat ba wating shakmat ngin jam